India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ïa ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi Jaiñtia, kiba la ai ïa ka jingkyrshan ka jong ki ïa ka party ha ka jingleit ban ai jingpynshai kylleng kylleng ki jaka shaphang kane ka jingdonkam ban sangeh ïa kane ka jingpyntreikam ïa ka roster system, khlem pat da wanrah ïa kata ka review ïa ka job reservation policy ha ka jylla ka jong ngi. Ngi i ba ki paidbah ki la ai ka jingkyrshan ka jong ki, bad ngi khmih lynti ba ki paidbah ki nang ai ïa ka jingkyrshan ïa ka jingïaleh jong ka party na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ki khun samla jong ka ri ka jong ngi. Kumba pynkynmaw ïa phi ba ka party mynshuwa ka la thoh ïa ka jingthoh sha u Chief Minister ban dawa ban pynlong ïa ka special session jong ka Meghalaya Legislative Assembly ban ïatai ban ïathir halor kane ka mat kaba donkam ïa kaba ngi sngew ba ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki khun samla ki jong ngi haba ngi pyntreikam ïa kane ka roster system bad ba ngim review ïa ka job reservation policy. Na ka liang jong ka party ngi la khmih lynti ba ka sorkar kan leh ei halor kane da kaba shim khia ïa ka interest jong ki khun samla. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ka sorkar na kawei ka por sha kawei ka por ka ïai bteng ïa ka jingpynrung kam halor kane ka reservation policy kaba dang long kumba long mynta bad halor kane ka roster system kaba khlem pynkylla. Te na ka liang jong ka party ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingleh jong kane ka sorkar MDA 2. Bad ngi na ka liang jong ka party ngin ym ïeh ïa kane ka issue, namar ngi sngewthuh kane ka issue kaba ktah ïa ki khun samla jong ngi. Bad ha ka 12 tarik na ka liang jong ka party ngin leit ban ai ka jingthoh sha ka sorkar. Bad ïa kane ka jingleit ai jingthoh sha ka sorkar yn ïalam da ki MLA ki jong ngi bad Ardent Basaiawmoit ba long u MLA bad u president jong ka party. Ngin leit ban dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban sangeh noh mardor ïa ka jingthungkam ha ka jylla lada kam pat wanrah ïa ka jingpynkylla ïa ka job reservation policy bad ba ka lada kam khmih biang ïa ka rukom pyntreikam ïa ka roster system. Na ka liang jong ka party ngi khot sngewbha, ngi ïawer ïa ki paidbah kiba don ka jingsngewkhia ïa kane ka kam ba kin ïa wan ha ka 12 tarik ban ïa kyrshan ban ïa synran lem ïa ki MLA ki jong ngi haba ki leit ban ïakynduh ïa ki myntri, ïa u Chief Minister ha ka 12 tarik ban buh ïa ka jingdawa ha ka sorkar. Te ha kaba ïadei bad kane, ki paidbah ki ban wan ban ai ka jingkyrshan jong ki ïa ki MLA ki jong ngi ki ban ai ïa ka jingthoh sha ka sorkar. Ngi kyrpad rit ïa phi iwei pa iwei kiba don ka jingthmu ban wan sha kane ka jingkyrshan ban long kiba jai jai, ban long ki briew kiba kit khlieh bad ki briew kiba bud ryntih ïa ka aiñ ban ym mih kano kano ka jingkulmar. Bad na ka liang ka party ka jong ngi, ngi ngeit ba ka dei ban don ka jingryntih ha pdeng ïa kano kano ka kam bad ngim lah ban shah ïa ka indiscipline. Bad na ka liang jong ka party ngi kwah ruh ban pyntip ba lada don kino kino kiba pynkheiñ ïa ka aiñ, kiba pynmih jingkulmar ha kane ka sngi, ka party kan ym don ka jingkitkhlieh bad kito kiba wanrah ïa ka jingkulmar kin hap hi ban kit khlieh ïa ka jingïaleh ka jong ki. Namar ba ka jingïaleh ka jong ngi dei ka jingïaleh na ka bynta kaba bha, ym ban pynmih ïa ka jingeh ha ki para sahlang. Bad kam dei ruh ka jingïaleh pyrshah ïa kano kano, hynrei ka long beit tang ban peit ban khmih ba ki khun samla ki jong ngi kin ym duhnong na ka jingpyntreikam ïa kane ka job reservation policy kaba long haduh mynta bad ïa ka roster system.